Dei dei sying ïong bym don khaw shuwa ïing te bapli dei dei thiang to sying la thad ha ïing to sying. Te la dep thad te la dei dei to sying ïa ti khaw ïing. Ka jingïap jong u Bah Richard Singh Kharmuti haduh ynda la pyndep ïa ka postmortem ha Shillong Civil Hospital ruh kam pat shai. Bad ka dang buh ïa ki bahaïing hasem hapdeng ka jinglyngngoh namar ba kim ïoh jingshai la ka dei ka jingdukut mynsiem kaba shu shah dkhat jubor ne ba u la leit suk hi da lade. Ïa ka jingïap u Bah Richard Singh Kharmuti, 38 snem ka rta, uba dei u nongrep na ka shnong Mawdiangdiang bad uba don san ngut ki khun, um don u ban tip wat lada u la jah naduh ka janmiet jong ka 11 tarik. Hynrei kaba tip ka dei tang ka jingtip halor ka jinglap ïa ka met jong u na ka nala ha Them Bijoy ha ka miet 14 tarik u Nailar 2023, kaba dei ka jingpyntip ki pulit sha ki bahaïing. Ïa u Bah Richard la ïohi khatduh ha ka janmiet 11 tarik u Nailar ha ka jaka ïeng Boston Ring. Bad ha ka 12 tarik ki bahaïing jong u ki la ujor da ka ejahar ha Cantonment Beat House halor katei ka jingjah rngai jong u na katei ka jaka. Haba ïoh ban ïakren bad ki bahaïing, ka para jong u, ka Kong S Kharmuti, ka la ïathuh ba u Bah Richard u don san ngut ki khun bad ka jingleit ujor ka dei hadien ka jingbym wan phai shuh jong u sha la ïing. La ïathuh ruh ba na pla jong u um shym la lap shuh ïa ka pisa. Dei dei sying ïong bym don khaw shuwa ïing te bapli dei dei thiang to sying la thad ha ïing to sying. Te la dep thad te la dei dei to sying ïa ti khaw ïing. Ma ki khun i don san ngut. Ki dang rit stai khun duh, ki dang i ba rit i dang ïoh tang ar bnai. Ki pulit. Ki pulit ki batai te ki dang ïoh hapoh pla jong i te lap tang ki jri u maw bad ki kwai bad u duma. Kumta hi ki lem. Te sa kiei ki tiar ba lap na pla jong i pat te hato lap nang lap ne em kita ki pisa lane kata ba die kita ki mar. Em, dang ei shuh. Dang ei shuh. Na ka liang u hynmen jong u Bah Richard, u Bah Manlang Kharmuti u la ong ba na ka jingpeit jong u ka met ka ipher haba sngap ïa ki doktor pat ki batai da kumwei. Da man ka na dei doktor ïa nga i song kuli u wan ma doktor u ong ne postmortem u si i beit tang kumwei ba u ong beit ba don jingpang shapoh te ka dei ne em kata te nga bar i jong ba nga i ba man na nga ne dang hin man na ini ar bnai postmortem. Te shu mih na poh hospital ni. Te u wan u kuli beit direct mynta te nga hap ïathuh ka jingshisha. Hynrei ka ïa kano kano te kata te u kham batai de nga ong ba la ïa ba la long kumta ba long kumta u shu ong tang ïa kata ba ka jingpang. U kuli jing ïa tang ïa tang jingpang te kui kui te u kuli. Te kata ka ding mang te nga wat da nga ruh nga i pher tang da kuli doktor, doktor ong kam dei te kata u ong ne ka dei ba long ba u la nguh da ka khmut hapoh ka um em. Te ka la mih kata ka snam jong u ne ka la long pynïong noh ïa kata ka dur khmat jong u doktor te batai kumta. Ka kum ka jingïohi jong phi ïa ka dur jong i ba la khlad. Phi i pher na phi i pher? Nga te nga i pher tang ba ngan ong kumno ba u kham stad doktor kha bynta nga ruh nga hynrei te nga i pher te nga i pher ïa u hynrei ma ka dur jong u ne ka wat kane ka khmut ka la ngam shapoh te. Hynrei nangne ruh kane ruh la long kumba i da ka dak bom i te na kane shiliang. Hynrei kumba shi i pat na kine ki bniat nga i ki bniat ka la pait kane ka dok ïa ka bniat khyndiat. Tang ita nga i ba i ma nga. Une shyntur long la at ha ka rukom long ym i dei ka long ban da haduh kata long ba kan da ngam un da ka dang um haduh u shyntur un da long pher te hynrei tang katai nga dang ngam dang tin ei da ba ngan ong ma ba nga i tang kumta ngan ong tang ita. Haba ïadei bad kane ka khubor ïa mynta ngin hap ban ap ïa ka jingtohkit na ki pulit ba kumno u Bah Richard u leit poi sha katei ka jaka bad kumno u ïap.